ka isi ya piala ka kami. Henry ke ei ke bajia anda kalalap ya ka jing shisha ka penpat ya ka donut jongka kat hadu ba om don doktor shu bandang la ban sob ban span ya ka. Kanai ka dei ka jing tu khana bas ngau paj donut chapang ka wei ka kami ka ba ka khun jongka ka isi ya ya ka. Bat ngin satip ya ka daw baro ka ba penlong ya ka kumta. Ladon ka wei ka breu ka ba im ba syong basa ha ka wei ka yingrit ka ba don harut shnong. Kani ka breu ka don tang ka wei ka khmat. Ulok jongka ulayap no. Namar kata kala ha ban kit hi marwei bat ban pensan penhe ya la ka khuan ba marwei jongka. Ka ha ban im ya ka jing im ba e. Wat la kata ru ka yak sa kleman thaj ban treshi tom ban dupsa dupuja bat ban paskul ya la ka jongka khun. Na ka ba ledi so ledi chur hayaw hahat. Henry namar kata ka jinglong ha ka dur ka dar. Bunsin ki breu ki jukran benyaka. Ki khna ki phet krat naka. Bat ki temen kim mon ban kran bahayaka. Henry kita baro kim long ai. Lemne kim pen sngau ai haka. Hala marway kala penbet yala ka jongka jing it. Syala ka khun ka balong ka daw jongka makan im. Ka khun jongka pat kala yo i yala ka jongka kmi da ka wei ka khmat. Men ba ka dang rit ka shulungo balay imei ilong kumni ka dur. Henry kat ba ka dang san bat haba kala lecha school. Kita ki jing lengo jongka baro shikata kila kala penban ki jing sngo le rany haka. Ki para kelas jongka bunsin ki jukran benyaka ki doong. Ka kmi jong phi ka long kum ka ksuj o ka don tang ka wei ka khmat. Iting tang ban pedro. Kini ki ktin ki dung ya ka donut jong ka khun. Henry ha ka jaka bakan snausen ay yala ka kmi bapli. Penban ka mensim jing ijli jong ka yala ka jong ka kmi kalas dang ban sut het. Kadap da ka jing sngaule rain banyo i yala ka kmi ha ki jaka pajba. Bat haba ka kmi ka wancha school ban shaw ya ka jubitar ya ka da ka baong. Wat yat hajan jonga ba ile rain hakmat ki breo. Ka kmi jongka kala syuku ngu la ka kle bat yaj no kam paje bat ka khmat jongka ka shlei da ki umat thang ban yos ngau kum kita kikten ki ba mi no na la ka jongka khun kat ba kisngi bat kisnem kinang yaj ka khun kala nang isi yap ya la ka jongka kmi ha ka wei kamit ha ba mensngi ki parlok jongka kilaya kren benya ka syap hang ka kmi jongka ka khun kala ong halakak mi balay philong kumne balay phimlong kumbalong ki wei pat ki parak mi philong kmi ka bas new dur na ki bas new dur tam phila ple ran shisha ya ka jing im jonga nga shukwa no tang ba phim ja no shisendon na ka jing im ka jonga ka kmi kala shushong ngap jar kamnang shu ban ong ai shi kenten ro ki kenten ki ba mi no nakashintur ka khun la jong ki khamnep banya ka tari badang shudep shut hau mau shut wat bat ki ot ya ka donut ka kmi ka pet yala ka khun bat ka ong tang shi kenten khun map yanga ka khun na du kata ka por kam tre shu ban pule hajan henry kala lej ban pule no hajngai kala yo la ka kam ka jam bat kala shong kurim rude kam ju patiaw ai shu yala ka jongka kmi jongka kam ju wan ban jungo ya ka watang shisin ru em kam ju khot sngob ha ya ka habadon kino ki kam sngob ha bunsin ka ju ong halade ngala light luj hadin ki babun kisnem lawan poi ka wei ka shithi haka ha ka ne ka shithi la pentep haka baka kmi jongka kala khlat no ka hala ka donut ha ka jaka bakan sngow se ya ka jing du no jongka ya la kmi penban kala sngow kumbalawan weng no manure ya usia na poi jongka henry jaj baka de ka kmi kala shupendep ya ka rukom ban wan hashnong haba kala wan poi haying ka ying jongka kala kenja jik jak bat halor kami bala sob de upum ka syam ka wei ka kot leng kdob bala bu baha haba ka pet ka ithu baki de kidak jongka kmi jongka bat ka bala tho shwa bakan yap no kikti ki kejat jongka bat ka met jongka baro shirin nyang
ki kenyu kat bakadang pule ya ka shiti ka kmi jongka hakan ni ka shiti la tho kumne ku khun ba I jonga haba pishem ya ka ni ka jing tho kamut banga ngala nang lek no hakmat haka jing le jonga henrei ngam kwa ya phi ba phin om tip ya ka ni ka we ka jing shisha man ba phidang khun lung e ba phim pat kan mau e la le chia rung khat ba phila kum bakla bat phila de bandu no ka we ka khma chong phi shisha ngamla ban em ban pej ban yu I baka khun jonga kan em tang shiliang ka khmat namar kata ngala ais ngob hano hapi ka we ka khmat jonga nga kham sngo hun ban em shiliang khmat yala de bat ban yu I baka khun jonga ka yu I baro artli ki khmat ban ya ka baka perthei kan kren ben bar khi ben ya phi ai bangan cha sngo bha manga ya gita baro khun ngam ju ya thu hapi ya ka ne ka we namar ngam kwa ba phin perkhat khuslai namar jonga baro ka banga kwa kalong ban yu I baka khun jonga kan em kan san kan bha kan miat lada nga ngalong ka jingle ran na ka mata jong phi khun map yanga tang ka we nga kwa bat kata kalong ban ai hapi ka jingmen man ta nga su ka man sem ban ja thaj no da ka bat tip baka khun ba marwe jongka kala suk kala sain kala bha kala miat kala long kum ka jubab ya ka e ka banga nga kermen bat nga dwai baro shikata nga it ya phi khun wat lan da long sa kum nuru omdan ka e ka bala ban pen ya khlat ya ka jing I jong a ya phi da ka jing I imei jong phi ka khun hang ta kala yam bom don pertheshu ka khmat ka kmi ha ka khun ka jaw ki umat kthang sa shi sen pat ka dem la ka khoseu hamadan ka kanmau ya ka jing I ka kmi jongka bat ka babe ya ki ten bakala kren ya la ka kmi batru ya ki jing le jongka bakala le ben bat kala I ben bat kala nyo ben ya la ka jongka kmi menta ka sngo thu ya ka jing shisha baro baka kmi jongka kala khendu ya la de ban sha ya ki jing le ran ban sha ya ki jing sha kan tho ka prathei tang ban bha ka khun jongka hanrei kita ki jing yam thang pat ki jing ba be jongka kim man toy e shu namar ka kmi kam don shu ka brew ya ka baka kala isi yap penban ka don haka ka do nut ka basngur tam nap deng baro bakala syam ka jing I kam juan barabor hakador ka ba itanat don kipor baka I kum baka pat ka mong bat ka sok liang hanrei shalendet kita baro ka don ka dor ka bakraw ka bakham kraw tam bat ka ba omdon ksiar omdon rupa hasla perthei ki balaban seudor yaka ko ki paralok kumno phila junyo I ime jong phi hatu phila le ka badei ne ka bom dei nang mata jong I kan mau ime jong phi de I mensim iba kordor tam ya phi iba phen om yo shu lada phen wat hak leng kasla perthei ka ka jing sngo jong phi comment habo comments box like ya kan ka video lada phi ime jong phi khublei shi hajar ngo